Reverend Mordor. Ki nongkitkam jong ka Khasi Jaintia Presbyterian Assembly bad ka Shisien Kynthei KJP Assembly. Pastor, pastor kiba don na pdeng jong phi ba la long ki kmie jong nga, ki hynmen bad ki para jong nga, ki khot ki delegates, kynthup ki delegate na ka Jingïaseng Samla KJP Assembly, ki khot jong ki artylli choir, ki para bangeit kiba ïeit na ka Balang Presbyterian Pyndeng Umïong, lem bad u paidlang ba la siewspah jong U Trai, kiba don ha kane ka jingshakri, bad kito kiba ïohsngew katba kot ka bor kane ka tiar ka sawar. Ha kaba sdang eh nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei uba pynïoh ha ngi ïa ka por kaba kyntang bad kaba kordor, ba ngi lah ban mane ban shakri ïa u, bad ban shah shkor ïa ka khubor kaba u don ban kren ïa ngi lem bad ka ktien ka jong u ha kane ka janmiet. Ha kane ka por nga shim ïa ka kabu ban ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba im bad kaba shah jop ka jong U Trai bad U Nongpynim u jong ngi U Jisu Khrist. Nga pynpaw ka jingsngewnguh bad ka jingsngewburom ïa ka KJP Assembly kaba la ibit ban pdiang ïa ka jingtynrai jong ka Lymption Committee na ka bynta ban pynïoh bynta lem ïa nga, u shakri barim jong U Trai, kum uwei na ki nongkren ha kane ka Jingïaseng Assembly kaba long mynta ka snem hangne ha ka Balang Presbyterian Pyndeng Umïong. Khublei shibun ruh Reverend Mordor na ka bynta ka jingpynithuh jong phi ïa nga hashwa ban ai ïa ka jingsyllok ktien Blei ha kane ka jingïaseng. Ki para bangeit kiba ïeit, ka phang pdeng jong ka jingsyllok kaba nga kwah ban ïa puson ha kane ka janmiet bad kaba long ruh ka jinghikai kaba ka ïa mynsiem na ka bynta ïa lade bad ïa ngi lang baroh ka dei shaphang ki kular jong U Trai. Ki kular jong U Trai. Ki don shibun ki dkhot na Baibl kiba ngi lah ban buh kum ka nongrim na ka bynta ka subject kaba khraw. Hynrei ngan pule tang na ki lai ki bynta kaba ngi lah ban shem. Kaba nyngkong na Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 27 haduh kaba 29. Kaba ar na ka Juk ka Gospel ka lynnong kaba 25, ka dkhot kaba 34. Bad kaba lai na ka Gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 28 bad ka dkhot kaba 2. Ngan ong biang shisien, ki nongrim kiba la seng na ka bynta kane ka phang, ki kular jong U Trai. Kaba nyngkong ka long na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 27 haduh 29. Ka lynnong kaba 25, ka dkhot kaba 34. Bad kajuh hi ka Gospel, ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 30. Ngan pule ïa kine ki bynta kiba la kdew mynta. Kaba nyngkong, da kata u Petros u la ïathuh bad u la ong, ha khmih, ngi la ïehnoh ïa kiei kiei baroh bad ngi la ïabur ïa me. Haba kumta ngin ïoh aïu? Jisu te u la ong ha ki, shisha nga ong ha phi, ba phi kiba la ïabud ïa nga ha ka jingpynthymmai, na u Khun u Briew un shong ha ka khet ka burom jong u, phi ruh phin shong ha ki 12 ki khet ban bishar ïa ki 12 ki jait Israel. Bad na kata u Syiem un ong ha kita kiba sha khun jong u, to wan phi kiba la kyrkhu jong u Kpa jong nga, to ïoh ïa ka hima ïa kaba la pynkhreh kein ïa phi na myndang long ka pyrthei. Kaba lai, ha khmih ruh, nga nga long ryngkat bad phi ïa lade haduh ba wai kane ka pyrthei. Ki para bangeit, hashwa ba ngin poi sha ka phang pdeng jong ka jingsyllok, to ngin ïa khyndiat shaphang ka jingmut ka ktien kular lane jingkular ryngkat bad katto katne tylli ki nuksa. Ka English Khasi Dictionary kaba ai kumne shaphang ka ktien jingkular, ka ong, kaei kaei kaba pynkhmih lynti ne pynkyrmen, ka nongrim ka jingkyrmen, ka jingpyndep ïa ka kular. Ki don ruh kiba ong ba ka ktien kular ka mut ka jingai ka jingpynthikna ban leh ne ban ym leh. Ha ka kot Khasi bad ka Mariang ka part 2 ka la batai kumne shaphang ka ktien kular. Kular ka mut ka jingkohnguh ne jingmynjur na ka jingkhmih lynti ïa ka jingpyndep ïa kaei kaei kaba nga kular leh kren. Kaba khatduh ngan batai shaphang ka ktien, nga sot na ka New Bible Dictionary. Kaba dei ka bynta kaba shakhmat ka jong ka. Ngan pynwan na ka ktien Khasi kumne. Ka jingkular ka long ka ktien kaba ïaid beit khlem kano kano ka jingartatien. Ka sawa jam lyngba u nongkren bad poi shaduh ki shkor jong u nongsngap. Khnang ba ka jingpynbeit nadong shadong ka long kaba bit kaba biang hapdeng jong ki bad ka. Ki don bun ki jingkular kiba ngi shait kular kum ki briew. Ngi shait sngewtynnat ban kular bad kito kiba ngi kular lane ngi ruh haba kiwei ki kular. Ngi sngewthrang dik dik ban ïoh noh ïa kata kaei kaba ngi kular. Nga kwah ïa ngi ïa peit katto katne ka nuksa. Ka jingkular kaba nyngkong ka long ka jingkular jong ki kmie ki kpa ïa ki jong ki khun. Nga kynmaw bha ka por ba ngi dang khynnah. Haba dei ka sngi ïew lane ka sngi hat, ki don ki kmie ki kpa kiba kular ban wan thied jingbam ne thied tiar ïalehkai ïa ki jong ki khun. Bad nga kynmaw ïa ki paralok, haba ngi ïakynduh ba ngi lehkai mynsngi janmiet, ki ïathuh khana sarong ba la wan i mei, la wan i pa, la wan i mei na ïew, te ki sa thied jingbam. Ki sa thied ruh ïa kata ka tiar kaba la phah thied. Hynne mynsngi la wan pa lane ka kmie janmiet, khot ïa ki khun. Haba khlem thied u ong, u ong, khun, khlem thied ïa kato kaba la phah, namar la ïap noh dei jingbam. Lane u nongtiar, u nongtiar ïa ka. Ngeit ki khun ïa U Blei. Wat haba shah thok ha ki. Kaba ar ka jingkular ki khun ïa la ki kmie ki kpa. Ki khun ruh ki don bun ki jingkular na ka bynta la ki kmie ki kpa. Ki don kiba pyndep, bad kiba ym pyndep ïa la ka kular. Ngi ithuh kine ki jingithuh khana. Ha ka por kaba ngi don, ngi pule skul, ngi la pule katto katne shaphang ka jingim ka jong Mohandas Karamchand Gandhi. Ba ngi tip hadien kum Mahatma Gandhi. Une hashwa un leit sha Bilat ban pule ïa ka law, u hap ban kular lai tylli ki jingkular. Lym kumta ka kmie jong u kam shah satia un leit. Kita ki jingkular lai tylli ki long. Kaba nyngkong ka long ba un ym die kiad. Kaba ar ba un ym bam doh. Bad kaba lai, un peit shi kynthei bad ñiew lynti kum la ki kmie bad kum la ki hynmen ki para kynthei. Na ka sa ka jingkular kaba saw, ka jingkular ka jong u samla ïa ka samla, ka samla ïa u samla. Kane ka shah jia bha ha ka por kaba dang ïalam samla. Nga te nga ïathuh ïa phi, nga ïalong ba khlem kular ei ei ruh ha ka por kaba nga ïalam. Namar nga sngewthuh ba dei pastor ba nga tip katno ka bor ka jong nga. Namar kata nga khlem kular ei ruh. Hynrei ki don ki briew kiba kular ha ka, u samla u kular ïa ka samla. Lane ka samla ïa u samla. Teng teng ki kular wat ïa u bnai. Kata ka long shisha. Phi kynmaw ïa ka jingïathuh khana lyngkot ha ka por ba sot, ha ki por ba sot shaphang u khlieh bad ka pukni. Kato ka jingïathuh khana, ka jingïathuh khana ba kawei ka pukni kaba la tlep da ka jingsngewsih ka shong thap ngur ha u dieng tynrap bad u khlieh. Kylli u khlieh ïa balei phi sngewsih. Ka jubab, namar nga wad ïa u briew ba ïadei dor bad nga, hynrei ngam shem. Jubab sa u khlieh, te nga ei? Phi lah ban shong suk shong saiñ ïa nga, ka la ong. Jubab u khlieh, wat phim tip ïa ka jingkhlaiñ jong nga, Nga lah ban rah ïa ka radha kumba rah ïa ka khusiar. Ka treh ïa u. Namar ka bor jong u Baroh ïa u kata kata. Te ngi la shong ïa sah ha kawei ka sngi, khie khie ki pa wanrah kato ba phi la kular. Sot ïa u khie. Wanrah ki khnai ba smai. Ong u pynïaid ïa u khie. Kane mo ka soskular jong phi ïa nga. Ong song khie. Phi la long kmen kane phi pat sngewthuh ïa kata ruh. Kane kata. Nangta sngewbha pat ka jingkular ka long ka jingkular ïa U Blei. Phi don ki briew kiba kular ïa U Blei. Don ruh kiba pyndep bad don ruh kibym pyndep. Kano i ïathuhkhana sha u briew u pang la bun step. La dih dawai, la pyrshang lut, ki lad da lynti ruh ym jep. Kumta ha ka lad ha ka sngi u la leit sha ka ïing ba dei jong U Blei jong u. Bad u la duwai bad kular, A Blei, ong, lada ban pynkhiah ïa nga, ngan ai noh ïa ka dor, ngan ai noh ïa ka masi shaphang. Bad kumta hadien kata ka jingkular u la mih na kata ka ïing ba dei. Shisha u la pait. Bad u kynmaw ïa kata ka kular, u la kular ïa ka jong U Blei jong u. Dei namar u long u briew uba sian bha. Ha kawei ka sngi u la ïalam ïa ka jong ka masi bad u rah ïa kawei na ki niam jong u. Nla ba ïa u ki nongthied ïa kata ka masi ki la wan kylli dor ïa kata ka masi jong u. Ka masi jong u. Bad u la jubab ïa kata. Peit shane, ong, ka dor ka biang ka long 1000 tyngka. Ka dor ka masi te 1 tyngka. Bad haba phi thied, phi dei ban thied tang. Lyngngoh ki nongthied. Kumno ka niam ka shong dor 1000 tyngka, kaba ka masi pat tang 1 tyngka. Dei namar ba ki bang ïa ka mar ki thied, ka thied. Baroh ar. Bad baroh ar tylli ka long 1001 tyngka. Ka sngi u bud leit sha ka jaka mynta. U nguh ïa ka Blei, u ong kata. Mei. Kane 1 tyngka ka dei ka dor ïa kaba nga la die ïa ka masi. Bad kumta nga la pyndep ïa ka jingkular kaba nga la kular. Ngi la ïakren kumto kumne shaphang ka jingmut ka ktien kular ryngkat bad i Musa. Mynta ngin ïa phai sha ka pdeng jong i Ïasyllok. Kata ki kular jong U Trai. Para bangeit, ki don ki kular kiba U Jisu u kular na ka bynta la ki nongbud. Hynrei ki don ruh kiba um shym kular. Ngi dei ban kynmaw haba U Jisu u khot ïa ki synran, um shym kular ban ai ka spah ka hajar sha ka pyrthei. Um shym kular ruh ïa ki ba lada kin bud ïa u kin ym pang shuh, kin ym jynjar shuh. Bad ba ka jingim ha ka doh ka long kaba suk suda. Hynrei u tyrwa ha ki ïa ka jingim. Mathaios lynnong kaba 16, lynnong kaba 4, Lukas lynnong kaba 10, lynnong kaba 9, kaba 3, ong U Jisu. Lada uno uno ruh u mon ban wan nadien jong nga, ai un len ïa lade, bad un rah ïa ka diengphna, bad un wan bud. Pule shaphang ka dor jong ki nongsynran ba la thoh gospel jong u Lukas lynnong kaba 14, kaba 25 haduh 23. Gospel Mathaios lynnong kaba 10, kaba 37. Ki para bangeit, ki missionary kiba nyngkong ki sngewthuh bha ïa kata. Namar kata ki leh jingkir bha ban pdiang ïa ki briew sha ka balang. Ngan sot ïa ka jingthoh na ka kot Christ to Me, kaba la kynthoh da u nongthoh bym dei na ka balang jong ngi. Bad ngan buh ha ka ktien Khasi kumne. U ong kumne, thoh kumne, ha ka snem 1244, ar ngut ki missionary jong ka Welsh Presbyterian, u Thomas Jones bad la ka lok, ki la wan poi ha Khasi Hills, ha Khasi Hills. Ha ka snem 1246, la pynbaptis nyngkong eh ïa ka ar ngut ki Khasi. Bad ïa kata la ñiew ka jingsdang jong ka balang Khasi Protestant. Ka jingrwai kaba suki haduh katta katta. Namar hapoh 12 snem ka jingkiew ki nongtrei ka long tang 12 ngut. Ha ka snem 1791 ki don ki Khristan ba la baptis ka kiew sha ka 2147. Ka daw jong ka jingsuki ka jingrwai ka dei namar ka balang Khristan ka buh ki don ki pyrkhing haduh katta katta. ïa ki briew ba kin rung sha ka. Ki missionary ha kaba sngap, haba ki wan ha ki tyrwa ïa u Khrist. Bad ki pyni ruh ha ki briew ba kam long kaba suk bad ïa u. Ki dei ban wan na ki jong u ban bat. Para bangeit, kine ki khuslai ha kine ki sngi jong ngi namar kiba mynta. Namar ba ki briew kiba wan pdiang shuh. Ka jingwan ïa ka prosperity gospel, ka gospel jong ka jingïohspah. Kaba la sdang na ki spah, na ki snem 1970 ter ter. Lane kaba la ju khot ruh ïa ka ka health and wealth gospel. Lane gospel ka koit ka khiah bad ka spah ka hajar. Ka pynlong ïa ki briew ban ngeit ha ka jinghikai. Ba la long Khristan ym dei shuh ban pang ban shitom. Ym dei shuh ban duk. Hynrei ba kan long kaba duk lei. Ba baroh ki Khristan kin lait na kita ki jingeh baroh. Kum ki dkhot jong ka balang ngeit ha ka jingkyrkhu jong U Blei, ha ka koit ka khiah ka jingdonkam jong ngi. Hynrei ngin pdiang uta U Blei uba ngi shakri, u long tang U Blei nongspah, lane U Blei jingkoit. Ïa ba ki sngi kiba kum kita, haba kine ki sngi ki don bun bah ki ministry kiba haba ki pang ki shitom, haba ki duk ki kyrkhu. Ka don ka jingong, ka don ka jingkhot, ba la ngi leit ban phah bai. Ba la ngi ïa ai sha u Khrist ka jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa kata ka jingai jong ngi. Ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Bad ïoh spah ruh ha ka pyrthei. Kum ki khun jong U Blei ngi tip ba haba bud ïa U Trai ngi hap ruh ban ïaid ïa ki bun bah ki jingeh. Ki jingeh, ki jingeh ryngkat ki jingpynshoi jong ka pop ka ummat. Hynrei ki don ki kulmar kiba thiang jong U Trai, kiba pynlah ïa ngi ba ngin snoh bad ïaid ha u. Ki don ki kulmar kiba thiang jong U Trai, kiba u la kulmar, kiba pynlah ïa ngi ba ngin snoh bad ïaid ha u. Bad ïaid ha u ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Para bangeit, ngi kren katto katne shaphang jong ki. Bad kumno ki shan bad ki ai bor ïa ka jingim jong ki ha kane ka pyrthei kaba dap da ka jingeh. Kaba nyngkong, ka jingkular ban don ryngkat bad ka sngi haduh kaba wai. Ka jingkular ban don ryngkat bad ka sngi haduh kaba wai. Gospel Mathaios lynnong 28, dkhot 16, 20, shaphang ka hukum kaba khatduh ba U Jisu u ai ïa ki synran. Bad kaba long, bad kata ka long ban leit sha ka pyrthei ban pynlong synran ki bynriew baroh, ban pynbaptis bad ban hikai ïa ki. Bad halor kine u kular ban long ryngkat bad ki ha la ka sngi haduh kaba wai ka pyrthei. Kane ka jingkular ka jingsngewskhem ïa ki synran ba hadien ka sngi Pentekost kim sheptieng shuh ïa ki Jiw. Hynrei ki mih shakhmat ban phla ba U Jisu u la ïap bad u la mihpat. Ba U Jisu uta uba la ïap bad u la mihpat u long uta U Khrist. Bad da kaba ngeit ha u yn ïoh ïa ka jingpynim. Pule kitab Kam Apostol lynnong ba nyngkong, dkhot. U Trai Jisu u pyndep ïa ka kular da kaba don ryngkat bad ki synran. U don ryngkat bad u Paul bad kiwei ruh kiba ngeit, lem bad ka jingïalam ka jong ki. Ba ki nud ban ïeng ha khmat ki nongsynshar bad kiba don bor khlem sheptieng ban kren ïa ka jingshisha kumba ka dei ban long. Ki nud ba ki shlur namar ki sngewthuh ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Trai kaba kular ïa ki. Hynrei kita ki por kiba bun bah na ki, la ki dei ban ïap, la ki dei ban duh noh ïa ka jingim na ka bynta U Khrist. Hooid, ha kata ka por ki don bun bah na ki kiba la dei ban duh noh ïa ka jingim na ka bynta U Khrist. Hynrei ki sngewthuh biang biang ba wat ha ka por kaba ki dei ban leit noh, U Trai um shym ïehnoh ïa ki. Para bangeit, ba ngin ïaid ha kane ka pyrthei ngim long marwei. U Trai u kular ban don ryngkat bad ngi. Nga ngeit ki don bun na pdeng jong ngi kiba la pule ïa kato ka poem kaba kyrteng Footprints in the Sand. Footprints in the Sand. Hangto la ïathuh shaphang kawei ka briew kaba khohsniew ba ka ïaid ha duriaw U Trai. Ha ka jingïaid lynti, ha ka por kaba suk ka ïohi ïa saw tylli ki jingjia. Hynrei ka por kaba shitom ka jingjia ka ïohi ba don tang ar tylli ki jingjia. Ka kylli ïa U Jisu, Trai, ka don ka por ba nga ïaid pat de, nga ïohi haba nga phai ba don saw tylli ki jingjia. Ne ki don ruh ka por kaba don tang ar tylli ki jynjar. Balei ko? Trai Jisu u jubab ïa u, u ong, khun, kito saw tylli ki jynjar kiba phi ïohi, ki long ki por kiba suk kiba saiñ ïa phi. Bad nga shu ïaid ryngkat bad phi. Te kito ar tylli ki jynjar kiba phi ïohi, ki dei ha ka por kaba phim lah ban ïaid. Phi pang phi shitom, phi kynduh ka jingeh, ka jingjynjar ha ka jingim ka jong phi. Phim lah ban ïaid. Bad namar kata ka por nga shu rah ïa phi ban pynpoi sha ka jaka kaba phi thmu ban leit. Kum ki khun ka jong U Blei, la ju mad ka jingkyrkhu ka jong U Trai. Ki la ki por ki mad ka jingeh, ka jingjynjar, ka jingduk, ka jingkyrduh. Bad kumno ngin lait, ngim sngewthuh. La ïa phai dien sngewthuh ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Nga ïathuh ïa phi sa shisien katba nga lait ka jingïap. Nai kheiñ nga pang shitom. Trai u sumar ïa nga ha ki por ba jia. Phi la ju pyrkhat ïa ka jingeh ha ïoh ka kot. Ha ka jingïap ïa ka jingïap. Ha ka jingïap sngi wei ngi kren uwei uba la ngeit uba don 10 ngut ki khun u dei tang. Ngi kren ba shu ha ka jingpyndap ka jingkyrkhu ka jong U Trai ko. U ong, Pastor, u ong, ngam sngewthuh ba kumno nga la pyndap. Khun u ter ter, shisnem iwei, shisnem iwei. Ngam sngewthuh ba kumno nga la pyndap. Kumta dei tang u nongïathuh ba duk. Kumto naduh ki dang rit haduh ki dang sam, nga sdang ban pynleit skul ïa ki. Bad ha ka por pynleit skul u ong, nga ai bai ka dei. Man ka sngi. Nga kheiñ ïa ka bam, ïa ka dih, ka jingkap, ïa ka khun, ka jingkap. U ong, nga kheiñ ïa kata ka jingmih na ka. Bad kata ka jingpynlut na kata ka jingïaseng. Amen. U ong, nga sngewthuh ba U Trai u kyrkhu, U Trai u kyrkhu. Ngam lah satia ban pyndap ïa ka jingïaseng. Kaba ar, ka jingpynlait ka jong U Trai ka long ban ai ïa ka jingsuk. Kaba ar, ka jingkular, ka jingkular ban ai ïa ka jingsuk. Ka jingsuk ka dei kawei na ki briew baroh, baroh, baroh ïa ban ïoh ïa ka. Ngi ruh baroh hangne ngi kwah ban don ïa ka. Ban don ïa ka. Ka jingsuk ka dei ka mynsiem ka kam. Ba la ngi kylli kaei mo jingsuk. Ngi lah ban batai ïa ka katkum ka jingsngewthuh shimet shimet jong ngi. Bad ka long ruh kumta ïa bun bah ki briew ban ai ïa ka. Ngan ai ruh sa shaphang jong ka. Shisien la don uwei u nongkorduk uba kwah ban roi ïa ka jingsuk. U la pynlut bun bun taïew ban pyrkhat ban roi ïa ka. Hynrei kam wan satia ka jingmut jong pyrkhat jong. Na ka por sha ka por shu rong shu pruh uto uta u bret. Hynrei kaba khatduh ka la wan shoh ha ka jingmut jong u ban roi ka kshaid kaba jrong bad kaba heh. Ryngkat ka lyer kaba jur kaba peit ïa ka. Bad ha syndah jong kata ka kshaid ba u roi u dieng uba rit. Bad ha kata u dieng ka skum sim bad ka sim kaba ïohthiah. Hapdeng ka jingpynsut jong ka lyer bad ka jingsawa kaba jam kaba mih na ka kshaid. Ha u la dep u la peit ïa ka jingtrei ka mynsiem ka suk. Peace. La ka jingsuk. Para bangeit, ka dei kata ka dei ka jingsuk. Ka jingsuk hapdeng ka jingkhih phalok na ka jingbeh ka lyer kaba jur bad ka jingsawa kaba jam na ka kshaid. Hynrei nga ïohthiah ka sim. Ka dei ka jingsuk ba u Jisu u kular. Ka jingsuk hapdeng jong ka jingjynjar. Gospel Ïoannis lynnong ka 4 ka dkhot 27, u Jisu u ong kumno, u ong kumne. Ïa ka jingsuk nga ïoh ha phi, ïa ka jingsuk ka jong nga nga ai ha phi. Ym kumba kata ka pyrthei ka ai. Ai ma nga ha phi, wat khih khuslai ka dohnud jong phi. Lymne wat sheptieng. U ong shuh shuh, Gospel Ïoannis lynnong 16, u dkhot kaba 33. Nga la kren ïa kine kiei kiei ruh ha phi ba phin ïoh ka jingsuk ha nga. Ha kata ka pyrthei phin ïoh ka jynjar. Dei to long shu dur phi. Nga la jop ïa kata ka pyrthei. Para bangeit, ka dei ka jingsuk kaba pynlah ïa ki synran bad kiba ngeit lyngba ka jingïalap jong ki. Ban suk ka mynsiem hapdeng ka jingshah lehbeiñ, ka jingshah lehbeiñ, ka jingduk, ka jingkyrduh bad ka jingshah pynshitom beiñ. Ba ban leit ruh na ka pyrthei ha ka jingsuk. Ha ka balang jong ngi ruh don bun bah Bor Syngsiem uba la duh ïa ka khet syiem, uba la pdiang ïa U Khrist. Kaba da wan bad kiwei pat kiba la ñiew thala ïa ka jingsuk jong ka ïing ka sem. Hynrei kiba la shem ïa U Khrist bad ki shem ïa ka jingsuk kaba shisha ha ka jingim. Haduh kine ki sngi ruh ki dang bun bah ki para bangeit kiba mad ka jingpang ka jingshitom ha ka jingim jong ki, hynrei kiba suk ha ka mynsiem. Ha ka jingshakri u pastor ka sah ka jingïohi ki para bangeit. Kiba la mad ka jingpang kaba pan ïa ki ryngkat bad ka jingduk, bad ka jinglong kaba kumta ha khmat jong ki. Khlem khuslai. Nga shah kylli ïa phi, nga shah kylli ïa phi. Hapdeng ka jingshitom ba khia ngi suk. Jubab ba long, hooid pastor, ngi suk. Bad kiba bun na ba na pdeng hadien ka jingshitom kaba khia kaba eh, ryngkat ka jingbym da ïoh bha ïa ka sumar sukher kaba bit kaba biang, ki leit sha U Trai, ki briew ki la ïoh bha ïa ka jingsuk naduh kane ka pyrthei kaba dang ka jingjia. Kaba lai, ka jingkular ka jong U Trai, ka jingkular ka jingpyntrei. Ka jingkular ka jingpyntrei. Kawei pat ka kular kaba U Trai u la kular la ki Israel, la ki jingpyntrei, ka dei ka jingpyntrei. Ha ka lynnong kaba saw ka sdang Ïoannis u shu kren la ki Israel ba kin ym long kiba sngewsih. Haba u leit noh sha u Kpa, U Jisu u tip bha ba ka jingsngewsih ka kynnoh ki briew ba kin ym lah ban pang ban ïeit. Kin duh thiah, kin duh dem, kin suai, kin pang, bad kin ym smat ruh ban trei ban ktah. Jisu u ïohi ba ki synran ki sah sah ka jinglong kata. Ka mission kaba la wan ban seng ïa ka pyrthei kan ym poi satia sha sha. Namar kata u kular ha ki ban phah ïa u Mynsiem, u Mynsiem jong ka jingpyntrei. Bad ka Gospel jong u Ïoannis lynnong 14, ka kaba 26, u Jisu u ong kumne la ki synran. Hynrei uta u Nongpyntngen, u Mynsiem Bakhuid, ïa uta uba u phah na ka liang jong nga, uta kan hikai ïa phi kiei kiei baroh, bad un pynkynmaw ïa phi kiei kiei baroh ïa kiba nga la ong. Ki synran hadien ba u Jisu u la ïap, ki sngewsih, ki nongmynsiem bad ki duh jingkyrmen. Hooid, wat haba u Jisu u la mihpat bad ki la shem bad u ruh kim bad shai bad Haba u Jisu u la kiew sha bneng, u la pyndep ïa ka kular. U la phah ïa u Mynsiem Bakhuid ban pynsting ïa ki kit ba thiah jong ki synran. Ban hikai, ban ïalam, ban ïada, ban ai bor, pyntngen ïa ki bor treikam baroh. Paul u pynkynmaw ha ka shithi sha ki Rom, ka lynnong kaba 8, kaba 16. Ha ka por ba ngim tip shuh kumno ban leh, u Mynsiem u ïalam. Ha ka por ne, kumjuh u Mynsiem u ïalam lem ïa ki jingtlot. Namar kaei ka jingduwai katba dei ngim tip shuh. Hynrei shisha u Mynsiem u kyrpad na ka bynta jong ngi ha ka jingud hir hir. Para bangeit, u Jisu u kular ban pyntngen ïa ki nongbud bad u pyndep ïa ka kular. Ka dei ka jingkular ka ïaineh bad ka skhem haduh kine ki sngi. Phi kynmaw ka jingjia kaba sngewsih mynba u Graham Staines, missionary Australia, u la shah pynïap ryngkat bad arngut ki khun kiba dang rit jong u ha Odisha ha ka snem 1900. Ha kata ka por ki nongtoh khubor ki kylli ïa ka Esther Staines, ka khun jong u Graham Staines kaba dang tang 13 snem. Ki kylli, phi sngew kumno halor ka jingshah pynïap ïa pa jong phi? Phi sngew kumno halor ka jingshah pynïap ïa pa jong phi? Ka samla rit. Nga ai buh ïa u Blei namar ba i bit ba i pa jong nga in ïap na ka bynta. Nga ai buh ïa u Blei namar ba i bit ba i pa jong nga in ïap na ka bynta ka burom jong nga. Ka lok Graham Staines hadien u lok jong ka la shah pynïap, nga bam ïa kiwei. Namar nyngkong eh nga la ïoh ka jingmap ïalade na U Khrist. Para bangeit, ngi mutdur ma phi ha u nongïalam. Lai tylli ki synduk ba ïap ban mih na kajuh ka ïing ha kajuh ka por. Kata ruh ka jingïap kaba shu shah lehbeiñ. Kan long ka jingkthang ka mynsiem. Dei uta uba la kular ban pyntngen, u pyntngen ïa ka ïing ka sem jong u Abraham, shisien ïa ka lok bad ki khun jong u ha ka por kaba kum kata. Ong u Paul ha ka shithi kaba ar sha ki Korinth, lynnong 6, ka dkhot kaba 3 haduh 4. U long ba la kyrkhu ïa U Blei u Jisu, uba dei u Kpa u Jisu Khrist u Trai jong ngi. U Kpa ka jingisynei bad U Blei ka jingpyntngen baroh, uba pyntngen ïa ka jingjynjar jong ngi baroh, khnang ban ïa ai bor ïa ngi ban pyntngen ïa kita kiba ha kano ka jingjynjar. Da kata ka jingpyntngen, da kaba pyntngen ïa ngi na U Blei. Salm 16. Ka jingkular ïa ka jingim, ka jingkular ïa ka jingim bymjukut. Ka dei ka jingkular kaba khraw na ka jingkular kaba thiang na baroh ki jingkular ki jong U Trai Jisu. Ïoannis lynnong 3, ka dkhot 16 u ong, na U Blei u la ïeit da kata ka pyrthei, katba u aiti noh ïa u Khun ba la kham bha, uwei uwei uba ngeit un ym jot shuh, hynrei un ïoh ka jingim bymjukut. Kajuh Gospel lynnong 10, ka dkhot 8 u ong, ma nga te nga ai ïa ki ka jingim bymjukut, bad kin ym ïa jot shuh lano lano. Lymne uei uei ruh un ym khmih kynthei ïa ki na ka kti jong nga, ong u Jisu. Kylli baroh kiba wan ban rung sha ka balang, naduh kiba sdang ban sngewduh haduh kiba la tymmen. Balei phi kwah ban long Khristan? Balei phi kwah ban pynïasnoh ïa ka balang? Ka jubab ïa ki ka long ban buh ïa u Jisu, ban ïoh ïa ka jingim bymjukut. Ban buh ïa u Jisu ka long kaba suk ha ban ïaid ka lynti im, ha ban rah ïa ka diengphna man ka sngi, ha ban kheiñduh ïa kiei kiei baroh. Ban ïa kynmaw kane u Petros, u Jisu u kheiñduh ïa kiei kiei baroh. Trai, ngi la ïehnoh ïa kiei kiei baroh, ba ngi la ïa bud ïa me, ha kumta ngi ïoh. Ka jubab ka long ban synshar lem bad u Jisu. Para bangeit, shisien ka sngi ngin leit sha ka ri kaba ngin ym ïap shuh. Ka ri kaba U Trai u la kular ban ai ïa kiba ïeit ïa u. Ka ri kaba la thoh kitab Jingpynpaw lynnong 7, ka dkhot kaba 13 haduh kaba 17, pule ka ong. Te uwei na ki khunlung u la kylli, u ong ha nga, kine kiba la kup, kita ki jingkup ba lieh, hato ki long kaei bad naduh ki la wan? Te nga la ïathuh, U Kynrad, men tip ma me. Te u la ong ha nga, kine ki long kita kiba wan na ka jingjynjar bakhraw, bad ki la sait kita ki jingkup jong ki, bad ki la pynkhuid ïa ka snam u Khun. Namar kata ki long ha khmat kata ka khet U Blei, bad ki shakri ïa u mynsiem bad mynmiet ka jingkyntang jong u. Bad uta uba shong ha kata ka khet un shongkha ha lynti jong ki. Kin ym thngan shuh, lymne snem shuh, lymne ka sngi kan ym ïohsngew ha ki, lymne kano kano ka jingshit. Uta u Khun Langbrot uba hapdeng kata ka khet un sharai ïa ki, un ïalam lynti ïa ki sha ka bri um ka jingim. Bad U Blei un ñiah noh ka jingjaw ummat baroh na khmat jong ki. Katno ka jingthiang ka dei kular jong U Trai Jisu, ka jingkular ïa ka jingim bymjukut. Para bangeit, ki long saw tylli ki kular jong U Trai, ki kular jong U Sngew Blei jong ka jingim. Ki kular kiba thiang, kiba neh, kiba skhem bad ki bymjukut. Ki kular kiba ki kmie ki khun, ki kular ki kmie ki kpa. Ki kmie ki kpa ki kular ki khun. Kiba ïeit, kiba thait ki kular kiwei ïa kiwei pat. Ki long ki bymneh bad ki kylla. Kular U Trai ki ïaineh. Haba ngi ïaid ïa ka pyrthei ka khlaw kum ki pilgrim, to ngin kynmaw ïa ka hukum U Trai. Bad kin shad ïa ngi ha kano kano ka jinglong kaba ngi. Haba ngi ïaid ïa ka pyrthei ka khlaw kum ki pilgrim, to ngin ïai kynmaw ïa ki kular ka jong U Trai. Bad kine kin shad ïa ngi ha kano kano ka jinglong kaba ngi kynmaw. U Blei, para bangeit, U Trai jong ngi u pyndep ka jong u kular. Ha kitab Jingkheiñ ka lynnong ba 23, ka dkhot kaba 19, ka ong kumne: U Blei u long u briew un lamler, lymne u khun u briew un kylla ïa ka mut. Ïa kaba u la ong un ym leh, lane u la kren un ym pyndep noh. Marwei shi mynsiem ha ka jingrwai ba 364, u ong kumne, ka dkhot ba 20: Katno thiang ban shaniah ha u, ba ban pdiang ïa ka ktien u ap, ban ban ngeit ha kular jong u, ban tip ruh u dei Trai. Kular ka jong U Trai ka dei kaba thiang. Bad haba ngi pyrkhat ïa kane ka sngi, ka jingïaid pilgrim ka long kaba eh kaba shitom. Hynrei ba ngi kynmaw ïa kine ki kular, ngin shah kin ai bor ba ngin nang ïaid ban dep ïa ka jingïaid pilgrim ka dei ka. Ngin ïoh ïa kata ka kular kaba thiang, ka kular ïa ka jingim bymjukut. U Blei un kyrkhu ïa ka ktien ba la beh na pdeng jong ka jingim.